Latkam driver but conductor ha Meghalaya Transport Corporation na kumta kitu pas kelas 8 but kelas 10 don shibun tuliki post balait but kelas 10 kalong khatsan tariku September arajar arpoar na kumta ki driver don kam ya ki bala pas kelas 8 shalor banang ban shina kali da kas new ki banang ban pethu ya ki an traffic ki bakot bakhya bahabannya kali de bandon ru ya ka license na kabenta ki conductor dan kam ya ki bala pas kelas 10 shalor ki banang ban pethu ya ki an traffic bakot bakhya bahabannya kali bad de bandon ru ya ka conductor license kumno ban apply pendap ya ka standard application form dot passport self attest sirok jongki educational qualification certificate experience certificate baro bar kajing siu ka basispa tengka bat pha ya ka shaka managing director Meghalaya Transport Corporation head office Shillong na kabenta ki driver ka driving test bat ka interview kan long ha khat khanda trik bat arpo trik September arajar arpo ar ha ka Porsche po bje men step kacaka kalong ha mawyong na kabenta ki conductor ka interview kan long ha aka arpo trik September arajar arpo ar ha ka Porsche po bje men step kacaka kalong ha ISBT mawyong Shillong kane ka de ka standard application form kaba fila ban download dak ba klik ia ka link ha ka description lara pidon jingkeli ne gina gina jing e ni complain sumbah comments ban insai rapi pi ku bless you bon